Chisian pot. Nak good news TV ngi ai ke jai U Blei pi baro. Aga kyrteng ke jong try jong U Jisu Khrist. Kumba gila yo mani puson nak away ka step. Nen ka step. Bat bentang kat bagi dang perkat. Ka Ktien ke jong Blei lam ta jong ipan kan mau ayu lam ba jong ka step. Lam ba jong ka sngi ka baar. Ni im hap deng ki ni ki sngi. Ki sngi ki ba ha ki jing shakri ki jongi. Laka dayangi ban im ha ka bari ka Laka dayangi ban im ha ka bapau ka Haga di ka step ka jingpuson ka Ktien ka jong Blei ka long. Baka jingim ka ba im ha ki jing shakri yo Blei. Ka bapau ha hakikam ka long ka ba Blei sngewbha Kalong ka ba Blei sngewbha ya ka bangla pachong nong rim kat kum ka jingpuson leman ka sak pachong nong rim ka long kat kum na ka kyam ke pastol nong ba shipo ka dukhat ka basaw ki Ktien ki ba ong kum ni ti ha ba lakmi shan ha ba ula ong ha bat ha ba dang bat ba udang kan det ula ong kumno kan ran ti ula ya thu ha ki jing duai jong me bat ki jing ai isn ki jong me ki la ya kiu sot kum ka jing kan mau hakamat U Blei. Bat ka bentap pedeng na gani ka jing puson ka lyngkot la maju ka por ka long ka jingim ka ba U Blei sngewbha ka jingim ka ba U Blei sngewbha Kani ka benta ka jing thu yangi ba ka Ktien ka jong Blei ka thu yangi ba ba angel jong Blei ha ka por khandai ba chi mat step ula wan ka jing thu pau how Cornelius uba hapo Caesarea uba longru uwei ni ki rangba shispa haga kanhun sipai ke balakot Italia ulongru uni urangba shispa Cornelius ulongru urangba ubala yo ke jingyero na ka jat ben riu jiu baro bat kani ka Bible ke thu engi lama ka Ktien jong Blei ka ong ba uni angel U Blei haba ulawan ba la khot ya ha ka jing yo I pau ka jong ula khmi shan ya bat haba komta ula khot ya ko Cornelius bat haba ne Cornelius ula kandet ba ula juba puang kumno kan rat kata ka ka jing kli ka jong Cornelius kumno kan rat But hang ni ke thu yangi ba angel U Blei ba wan ong ba ki jing duai ke jong me ba ki jing ai sin ke jong me ki lai kiu sot ha ka kum ka jing kan mau ki lai kiu sot kum ka jing kan mau ha kamat U Blei ki jing duai ha ba ye kren ki jing duai ki long kita ki jing mot ka ba kamamot ka jing ye kren ne ka jing ye slok ka jong ngi ki brio bat U Blei ka slok jo brio le ka brio bat U Blei leng ba U Jisu Khrist kata ka slok ka jingi kalong bat U tau Blei U bangi ngitep om bat U tau Blei U bang ngimtep ringi slok bat U Blei U bangi ngitep nak tangi ya keren ru bat U kpa jongi bah breng om U kpa jong ka perthei namar kata ka ni ka jing duai ka ba Cornelius ru U don ha ka jing im ka jong ka ba U ya keren ba lo jong kpa ba breng ba kpa ba tep bat hang ding yo iba kan niru kan ni lamba ka jong ka khon yo iba kan tin ka jing kan mau ha khamat U Blei ka jing kan mau ha khamat U Blei ka ba mot hang ni ka thau ba ka jing wan mi pau ka jing yai wan ha khamat U Blei ka ba U Blei daladi Ushem ya ka jing sngewbha U Blei daladi Ushem ya ka jing sngewbha Ngiyo ya ka jinglong ba kerpang jong Cornelius ba udon ha ka jingim ka jong hashwai ka ba unyo ba ni kan du ba ubriu jong U Blei ba pa Petros ba ni shem ya yo ba ka de ka jinglong ka ba kerpang jong Cornelius udon ha ka jingim ka jong ba naman na ki long ying na ka jinglong ba kerpang ka jong lembar ka ying ka sem ka jong bar ki kita ka jinglong ka ba kerpang ba ni rang ba shispa Cornelius udon to ngin ya pet menta lyngkot hani ka step Kabanengkong Cornelius di ubriu Blei. Banyo ekanam riu Blei. Banyo ekanam riu Blei kam day bar kam long ka basuk banyo eka.
kam day ka basuk ban yo ya ka but ngi hak na haba na ba yang ki U Blei ka thau ha ka jingmot ka ba shisha ka mot ba ki day kita ki briu ki ba imsngi ki day kita ki briu ki ba penlut por ban wat ya U Blei ba ki ba yai imru bat U Blei kani ka di ka jinglong ba kon ya Sudan ha ka jingim ka jo lem ba ka yeng ka sem ka jong nang ta su ngi yo I hang ni ka daw ka long ba kon la Sudan ni jinglong ka ba karpang ka jo ko long ba u ba shapting ya U Blei bat ka yeng ka sem ka jong uba shapting ya U Blei bat ka yeng ka sem ka jong uba shapting hani ka mot ka thau uba pendem red ya la di uba pendem red la di uba ko ngu ya la di bat uba ai ti lut U Blei ya ka jing im ka jong baro par nang ta su ka don ka jinglong ka ba kerpang ka jong gorillas namar ba don ri ka ni ka banta ka long ba long briu uba kloi ban ai isn ai ya ki briu gorillas ulang briu ba kloi ban ai isn ai ki briu ba hang dia ban ai ka jing ai isn ai ki briu ka thau ya ka jinglong la kloi ban kner ya ka ban ya ka jing ai jing iarap shakita ki ba don kam ka jing iarap klem dap khmi ne khmi lenti ban yo ya ka nong kaliang haka ki parlok ki bi ki jang pras ngi kan mau ba Jisu ha ka ji kai ka jang ka gospel jong yon gospel jong Matthias nakal nong ka ba khat khandai ka dukhot ka bar phoi ka ong kum ni ka ya thu ingi kum ni hang tu ge thu ingi chipang ka jingi kai jong Jisu yo samla ruspa ong kum no hang tu ngi puli tang ti dukhot ba sidin ong lada me mon ong Jisu samla ruspa lada me mon ban long janai to khile no dino yakine ki e baro ki ba me medon to airu ha kita ki baduk men yo ye ka jinken show di habneng to one bodru yang men yo ka jinken show di habneng to one bodru yang kani ka jikai ya ka kamram ha ka jinglong ka jingim ka ba dei ban le bar ka long ka ba than bar ka long ru ka ba wat inu samla ru spa ru ban pedang ya ka ba kum ka jikai anri ka ba snow tanat yangi ba leng ba ka jingpuson he ka step ka long bang yo ya ka jinglong jong ni rang ba uni Cornelius ba long ru rang ba shispa ka ba snow tanat ka long ba u Cornelius si le ba ka ying ka sam ka jong u ki don ya ka jinglong ka ba karpang ka jong u ka long ba ki kloi ba u kloi ban ai ka jiarap isn ai ya ki brio nang ta sa ka wei pat ka jinglong ka ba kerpang ka ba ukol na Sudan ude ulong brio ba duai klem da pot uba duai klem da pot ki parlo ki bi ki jonga ka ba mot hang ni ka jingyai duai ukol nos uyai duai bar ka jingyai kerpat minot ka jong u ya ka jingyai don bar ka jingyai don ka jong u ka jingyai dei ka ba chan bat U Blei la ba Jesus Christ kani di ka jinglong ka ba ukol na Sudan ha ka jing im ka jong u bau yai em sngi ban yai minot kerpat hak jal tiu chung u hak jing duai ki ba man ka por kum bau pol si thesal ni ba ar san khat nyo ga ong to duai klem da pot namar kata ne ka por yo I bela ba ka ying ka sam jong Cornelius lam ka long shisha ka ying jo ka jing duai klem da pot bar hak bau Blei u shem ken ni ka ying ka jong u ka balas ngewbha hak mat ka jong u Barka ni ka step ka ka kubor na kamta jonga pa na jongi lang baro lang baga jingpuson ka jongi ka jingkot yangi ka step ka long lang baga ni ka jingpuson wat la ka Henry ngin yai pen wat la ka Henry ngin yai pen ka ai mynsiem yangi na ka long ying long sam jing Cornelius ban ya le ya ka jingle ba ka jinglong U Blei haga jal ti ka jongi ba man kaski ka don kam yangi ban long U Blei haga jingim ka jongi hoi wala ka than rei ai ba ki kam da ka jing yaisha ka jongi ka ne kan ya haga jingalam ba ka jing ai ka jong mynsiem jong U Blei om da ka bor start la di Henry lemba ka jing start mynsiem U Blei ban pensat bor hanga bat hangi shimet ka long ru bagi don kam yangi lemba ka khubor ka long bangin suthu bangin long ru ba shapting ya U Blei bangin don kam yaladi bangin yai pendem red yaladi hagi jalti jongi ba man kasgi ngi don kam ban yai pendem red yaladi bangin yai ko ngu U Blei haga jingim ka jongi kata ka dei ka jing shapting ka jongi U Blei kata ka long ka ba don kam bangin lei ban yai kop haga jingim ka jongi ba man kasgi bangin shapting ya U Blei haga jia lenti ka jongi ban long ru ki ba kloi ban ai ka jing iarap
jing ai snei ya kita o ki veipat ki ba don kam ke jirap kat kum ki sap ki talen boble ai hanga happy nak banta ka no kan mata kan benching don kam ka ba man kaski nang ta shu ru bangi kan mau i ka khot yangi ka step ka long bangin yai long ru kum ka jing im jungi shibat ba ka yeng ka sam ngin yai long ru bangin yai long ki ba duai klem da pot ban ka jing mot bangin yai long ru hang de ban duai klem da pot bangin yai minot ha ka jing kar pat ka jongi haman la ka sngi man la ka por bangin yai im sngi ba U Blei ha ka jing duai U Blei de hang ta la de ka jing im ko jongi ki don ha ka jing jongi ngi yai don yakini ko ba ko lo su don kan ini ka kubor nama juga step kapan kan mau ngi ka khot yagi pipi baro ba la ngi la ba ngi de ban la na ka banta ka borom ga jong Blei ba ka jingim ga jongi ha ba ngi le ekani ka ba Blei hi dalari usyam baru das ngewbha ba ngi nang yai mat ban nang yai mat ya ka jingkar ku ba ka jam siem ha ka jingim jongi shimet ha ka jingim ga jongi shieng shisam ha ka jingim jongi ha ka imlang ga salang bat kom ju ha ki balang U Blei nyarap U Blei kushan bor lembaju di kapor juga pusan ke lyngkot lembaju di step nam ta jongi lang baro ini doai ngu ye mi U Blei ku paji baham reng sa sien pat lembaju di step ngabangi don hagani ka por ka bakum ka ni bada ka jingket ka baskam ha ka jingkermen ka jomi U Blei ya ka jing im ka jongi ba mynsiem yangi ba sngewbha hangi namar kata ka penkan mau ya ka jing ka jonga ka jing im jongi shimat bangin ye long ki briuru ki ba don ya ka mynsiem ya ka ba ngin ye long ka ba shapting ki long ru ki ban penrit ilati bangin ye long ru ki ban ye don hami ha ki por baro le ba ki jing tuai bangin la ban ya ya ki jalti jongi bangin la ban ai ka jirap ka jing don kam ka bangi de ban ya ha ki sngi ban ki por ka bangi de ban ya dang ishkman isne trai ban ya rap ka shan por ngi lamba jong ka sngi ya ka bangin man i ka jing kar khu ka jami wa ra preng ju ka jing im ka ba ka yai yangi bangin im ha preng ni ka perthei bangin kot she ka jing dap ran yeng ka jami U Jisu Khrist ringi duai trai ka jip chat bor ka jami to kan long ka lembat ni ngila ban ya ya ka lenti ba me sngewbha yangi ya ba me mynsiem daladi ya ka jing sngewbha nangi shimet bat ka yeng ka sam ba ki lang salang ba ki balang ka jing itu isne ya try ban ya ram ka shan bor ma kata ba lamba ju ka si hi baro ka basa ya ka bangin snu thu ka man bang ya man bang jam ai ngin man ya ka jing lam ka ti ka jami ka pen shat bor ya ka sin jam ka jing shim ma try na ma kata but ai bor yang hi hang ni ha bang don hang ni ngi don hang ngi man ya ki jong ha preng la ka jong jing mar ka jing sham ka jong ha preng jong ki ja ti jong ki ba khat ni ka perthai ka bang em ri try tu isni ban kedop yang i hagi tap yang shadap ka jami tu kedop yang i ai ti hame shim seladi kini baro bat kerkhu yang i le bagi si por bar nang sa na bar tung try jung Jesus Christ ni pan bang i tuai amen to blin kerkhu ni ram ka shan bor nam ta jonga bat nam ta jong phi lamba jon ka step ka sngi hi bar ko i basa nam ta borom bu amen